Ka South West Khasi Hills District Athletics Association da ka jingkmen bad jingsngew sarong mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew 2024 ka la pynlong ïa ka jingpynkup burom ïa ki nongïalehkai kiba la poi sha ka thong jong ka jingjop lyngba ka jingwanrah jong ki da ka takma ksiar. Kiba shah pynkup burom ki long ka Kong Kemoin Wahlang, u Bah Tlanding Wahlang, u Bah Swanding Mawlong, ka Marquinles Ramsay ka la jop ïa ka Meghalaya Games 2024 ha Tura, ka Banda Sharai Marwein ka la jop ïa ka kyrdan ba ar ha ka North East Games 2024 ha Nagaland, ka Iban Sara Wartde ka jop ha ka Inter District School 2024, bad ka Lynti Jingkyrmen Kharjahrin ka jop ha ka Meghalaya Games 2024 bad ha ka State Level Inter School. Kane ka program ka long ruh kum shi bynta ban ai mynsiem na ka bynta ka Kong Kemoin Wahlang ka ban sa leit ïashim bynta ha ka 13 Pan Pacific Master Games 2024 ka ban sa long ha Gold Coast, Queensland, Australia ha ka 1 tarik haduh 10 tarik u bnai Naiwieng 2024. Kin sa leit ki ban ïashim bynta hapoh Australia, hapoh Gold Coast, ka ban long 1 tarik haduh 10 tarik jong u November mynta u snem. Te ngi kitbok kitrwiang, wat la ngim don ei ei ruh, hynrei U Blei un ïalam lynti ïa ka ban plie ka lad ka lynti ïa ka ban in ïoh ban leit ïashim bynta. Nga mynta hawai ki dang bun ki jingdonkam ïa i. Namar ba dang mynnin nga dang pynïakren shaphang ka passport ban apply ïa i. Te nong ba pyn apply passport i la phone sha i Mera Kemoin ba kumno ba kin dei ban siew noh ïa ka pisa ban pyn apply ïa ka passport, kan poi haduh 3000 te i ong Mera Kemoin ngam don ïa kata. Te katba lah katba ïa ngi la ïarap na ka association jong ngi ban pynsiew ïa kata ka bai passport, ngi la dep ban siew. Te ka passport in sa ïoh shen. Te ha ka sngi kaba lashai ma in sa leit ban leit ban interview shaphang ban ïoh noh ïa ka passport, te kin sa leit ban shon dur hato ha office jong passport, te hadien lai sngi in sa ïoh noh ïa ka passport. Bad sa kawei ruh ba na ka AFI, na ka Federation Cup of India, ka la ong i la shah jied i Mera Kemoin ïa ka ban leit sha Australia, hynrei kawei ka jingeh ka long ba ym don sponsorship na ka liang jong ka AFI. Te ka la shu ong ba la kumno kumno kum ki association, kum ka office jong ka DSO jong ngi hangne, ki district sport jong ngi bad na ka state ba ki dei ban ïarap. Hawai kumba la shu ngin ïai kyrpad ïa kiwei kiwei ki riew shimet ba la kumno kumno ki dei ban ïarap lem ïa i Mera Kemoin bad i Mera Kemoin bad i Kong Wanda iba dei na Bhoi, Ri Bhoi District, ba kin ïa noh kylluid ka jingïarap ïa kaba in lah ïa ka ban leit ban ïashim bynta ha kane ka, ne ha Australia ïa kane ka Pan Indian Master Game Federation kaba dang shu dep ïoh, shah select. Te mynta ngan ym kwah shuh ba ka long ba kumno ki khynnah jong ngi na kane ka South West Khasi Hills District ba kin nang kiew shaphang ba ngin don noh la kata ka jong ka, kumba ong, ka ïing ka sem. Namar lada ngi la don la ka jong ka association, ngi la lah ban thikna ïa kaba ngin ai ka jinghikai kaba biang. Lane ngin leit hangno hangno ban kyrpad lem ïa ka jingïarap bad ngi kyrmen kin sngew ïa kata ka jingkyrpad ka jong ngi. Ngi dang shu seng ïa kane, snem ba la dep, ngi la dep ïa ka registrar bad ki nongkitkam, nga kum u president, u Wok kum secretary, u advisor i Ma Robert Jun, bad ki member jong baroh kine ki nongïalehkai kiba rim bad kiba mynta, jong Bah Tlanding ruh ki dei, jong Kong Kemoin, Bah Swanding, nangta kine jong u Bok, u Lambok napoh Jakrem. Ngi la kynthup lang ïa baroh ïa kaba ngi la kwah ban ïatreilang kum ngi ki ex runners kiba mynshuwa. Ma ngin ïeng la ka jong ba ngin don la kata ka ïing association ba ngi kwah ban kiew ïa kane ka district ka jong ngi. Hooid, kumba nga la ju ong naduh mynne ba na kane ka district jong ngi hi ngi don kiba mih ki long distance. Te mynta ngi don ha kane ka por ïa ki nongjop kum i Mera Kemoin. I long iwei i nongmareh thong iba la paw bha ha kane ka district jong ngi, ha ka state bad ha ka ri jong ngi hi ruh baroh kawei. Kat ka snem ka jong i nga tharai, Ha ka liang ha snem ha ka snem jong ngi te ngi la hap ïaid na ki lai kjat bad u dieng dud. Hynrei i mareh kumne mynta la 76 snem i dang mareh haduh ki 42, 50 kilometer. Te ka long kaei kaei kaba ai mynsiem ïa khamtam ïa ki khun samla. Te mynta ngi don i Bah Tlanding iba la ju wanrah ka nam ka burom, i la wan ruh shaduh ki international, ki snem la dep i la leit sha Portugal ban ïakhun ïa ki international. Te khublei shibun ïa ka jingpynlait por ka jong i bad i Bah Swanding ruh i dei iwei i nongmareh iba la paw bha. Bad ngi don ki khun samla kiba dang shu wanrah nam shen ïa ka district ka jong ngi, ïa kane ka thaiñ ka jong ngi. Te i long i Marquinles Ramsey iba dei nangne na ka shnong Sakwang bad i Lynti Jingkyrmen iba la jop ïa ka Meghalaya Games kaba dang ju long shen ha Tura, ïoh gold medal ha ka 3000 meter bad i Marquinles ruh ïoh gold medal bad i la wanrah ïa ka nam ïa ka burom ïa ka district ka jong ngi. Bad i Bandai Sharai ruh ki dang shu dep shen kane competition kaba long kane ka North East Game kaba long ha Nagaland, i la ïoh silver medal. I dei na kane ka district ka jong ngi hi. Bad i Bandai Sharai wat dei ïoh gold medal ha kane ka Inter District School kaba dang shu dep shen ha Shillong, la ïoh gold medal, i dei nangne na ka district ka jong ngi te, ka jong ngi. Bad ngan shu kwah ban ïathuh khyndiat shuwa ban ïa poi kine ba ïa ka Lona Marathon, Ultra Marathon kaba dang shu dep shen ha u bnai February, la ïoh ba nyngkong ha katu ka jingïakhun ruh. Te ka long ka burom ïa ka state ka jong ngi bad ïa ka thaiñ jong ngi shane hi kumba ki long ki sdang ba ong ki shait miet. Te mynta ngam da kwah shuh ban pynjrong ïa kane, ngi ïa poi na. Pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw na ka bynta kane ka function ka wat ka long kaba rit ruh ka long ka jingai mynsiem ïa ki khun samla khamtam lyngba jong kane ka social media kiba la wan ban ring na ka bynta jong ngi ban pynpaw sha ka pyrthei halor kane ka function kaba ki Bah Bining ryngkat bad ki pynïaid ki jong ki, ki ïoh ïa ban pynkup burom ïa kine ki samla kiba ïalehkai na ka bynta kaba wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka khamtam ïa ka shnong ka jong ngi, ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Nga sngew ïa ka ban pynpaw da ka jingkmen kaba khraw ba kaei kaei kaba ngi leh na ka bynta kaba rit ruh ka wanrah ïa ka jingjop ïa kiwei pat de kiba hadien ba ki long ki longdien ki jong ngi na ka por sha ka por. Khamtam nga sngew ban pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw na ka bynta i Kong Kmuin ba long i Mei Rat ba ngim lah ban mutdur ba ka wanrah ïa ka jingkmen ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi kaba la pynpaw ym tang sha ka ri India ka jong, sha ka jylla ka jong ngi, ka district ka jong ngi, hynrei sha ka ri India bad sha ka pyrthei baroh kawei. Nang ïa ïalam na ka liang jong phi, me ïeit ïa kane ka kam khnang ba kine kiba dang samla kin nang kiew shaphrang ha kaba ïadei bad kane ki jingïamareh thong lane ba ong ki khot ka athletic. Bad nga sngew ban ai mynsiem ruh na ka bynta jong kine ki khun samla kiba hapoh jong ka shnong ka jong kiba ïadon ryngkat lem bad ki paidbah kiba ïohi lyngba jong ka social media. Ba kine ki sngi kiba mynta teng teng kiba bun ki samla, ki khun samla kim ïa beh shuh ïa kaei kaba ïadei bad ka jingkhlaiñ jong ka bor met bor phan. Hynrei ki ïa beh tang ïa kiei kiei kiba pynsngewbha tang ïa lade. Bad haba ki pynsngewbha tang ïa lade lyngba ka bam ka dih, ka wanrah ïa ka jingjop jong ka met ka phan. Hynrei lada ki ïa shim bynta kaba ïadei bad ka sport, ka wanrah ïa ki jingkhlaiñ jong ka met ka phad. Ki ju ong ki tymmen nong ba ki ba ju ïalehkai, la ki ïalehkai football, ki ïalehkai sport, ka mut ki long kiba im slem bha. Namar ka met ka phad ka khlaiñ, ka shait bha. Ym don dawai, lait tang kaba ki practice, da kaba ki pynkhlaiñ lyngba ki exercise kiba pher bapher ha ka met ka phad ka jong ki. Hynrei lada ngi peit mynta ha kine ki sngi kiba mynta, ki khun samla tang ha ka jingkmen paralok bad kim lah ban wanrah ïa ka nam ka burom. Hynrei ki wanrah tang ïa ka nam ka burom, bad kata ka nam ka burom ka dei ka nam ka burom kaba sniew. La ha ka shnong, ha ki district, ha ka jylla bad ha ka ri hi baroh kawei. Namar ba ki la ïabeh ïa kiba bun kiei kiei kiba ki rongkhong jong kane ka pyrthei, lyngba ki jingïalam jong kiwei pat de kiba heh spah, ki wanrah ïa ka ban pyni ïa ngi kum ki samla kiba duk ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ki khun samla kiba duk ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi ruh ki shim ïa kata ka bynta. Bad ha kaba kut, ym lah shuh ban rat dyngkhong ïa kata ka jingsniew ha kaba ki la ïoh mad. Ka jingkmen shibun eh ba ngan don bynta, phi khot ïa nga ban ïadon ryngkat ba ngi pyni kata ka jingsngewtynnat ka jong ngi, ka jingsngewkmen ka jong ngi, da kaba ai ine i jingai burom, ban ong noh ïa phi ki nongïalehkai kiba la wanrah ïa kata ka nam burom ïa ka district jong ngi bad kumjuh hi ruh ïa ka Meghalaya bad ïa ka ri baroh kawei, ki la don da ki athletes. Nga sngewkmen ba kane ka South West Khasi Hills District Athletics Association la lamkhmat hi da ki athletes hi. La lamkhmat hi, bun ki members hi ki dei ki runners, ki dei hi kiba la trei shitom na bynta kane ka discipline of athletics. Te sngewtynnat ba ki shim khia bad kane ka kam kaba nyngkong ruh ba ki leh ka dei ban pynkup burom hi ïa kine ki khlur ki jong ngi. Te na ka liang ka jong nga, ngam da don eh bun ban kren, hynrei nga shu kwah ban ai kata ka jingkhublei ïa phi baroh iwei pa iwei. Te khamtam eh nga tharai nga kwah ban pynpaw ïa ka jingsngewkmen halor ka jingshah jied jong i Kong Kmoin, iba la leit shapoh Hyderabad. Nga kynmaw ba ki la ïa wan shapoh office bad i la phah ktien ba i donkam ban leit ban participate ïa kane ka tournament. Namar lada im ïoh ban leit ïa kane ka tournament ban participate, im ym ïoh lad ban shah jied. Te na ka liang ka jong ngi ruh kum ka office ruh ngi la ïa wad lad wad lynti bad ngi la ïa kren lang, ïa shim lang ïa ka jingai buit ai jong i DC ruh jong ngi bad ngi la lah ban ïarap i Kong Kmoin ba in leit shim bynta hapoh Hyderabad. Te ka jingsngewkmen shuh shuh ba ngin tip pat de ba shathie pat de i la lah ban jop syndon hi ruh ïa kane ka above 75 age category bad i la shah jied ba in leit shim hangtei hapoh Gold Coast, Queensland, Australia, kata ka ban long ha u November naduh ka 1 tarik jong mynta u snem. Te Kong Kmoin, na ka liang ka jong ngi, ngi sngewkmen ïa shibun, kum ka office, kum ka district, bad ngin ïa pyrshang hi, na ka liang ka office ngin ïa pyrshang hi katba ngi lah ba ngin ïa ïarap ïa phi ba ngin ïa, ba ngin raise lehse ïa kata ka amount. Ngam tip katno ngin lah ban raise, hynrei ngin ïa pyrshang. Mo, te kata ka dei kaei kaba ngi lah ban leh na ka liang ka jong ngi. Nga kyntu lang ïa kine ki association ruh ban kit khia. Namar ba kum ki la tip, ka la pynshai ka Athletics Federation of India ba kam don sponsorship. Te bad ïa kiba kwah ban leit ban participate ki hap ban raise hi la ka jong ka funding. Te kane ka kam nga tharai kan kham khia hi ïa ka association nyngkong ruh. Mo. Te phin hap hi ban ïa beh, ban ïa peit kita ki lad ki lynti, bad na ka liang ka office, bad na ka liang ka kum nga District Sports Officer, nga kular hi ban ïarap na ka liang ka jong ngi ruh kat ki la. Te tang kine hi nga kwah ban ai ki kyntien khublei ïa phi ba phi ïa khot ïa nga kum kongsan ngin ïa don lang ha kane ka function. Nga sngewkmen shibun eh ba ngi ïoh ban pyndon burom ïa kine ki athletes ki jong ngi. Te nga kwah ban kitbok kitbiang ïa ki iwei pa iwei bad khamtam eh ïa i Kong Kmoin ba in nang pynkhreh bha. Namar ba phin leit mynta kam dei shuh tang ha kine ki state championship, ki national championship, ka dei ka international championship. Mo bad kane ka dei kaei kaba bun sien ka shim por ïa ki athletes ba phin jam, mo, na ka state level sha ka national level, Kan shim ki snem ki snem, kum nga ïa nga dang ïalehkai mynshuwa nga shim por bha ban poi, ban long national champion, ban leit international. Hynrei kaba kham sngewlyngngoh shuh ka long ba i Kong Kumweiñ lei i dang sdang hadien 60 snem. Te ngi hap trei, nga kwah ban ong ïa phi ba hap ngi ai kawei ka jingthap kti kaba kham jam. Namar kane ka dei ka sha kaba da ai mynsiem ym dei tang ïa ki khynnah, hynrei ïa baroh hi ruh. Te nga tharai i Kong Kumweiñ lyngba kane ka jingmareh jong i la ktik ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Ym tang hangne hapoh ri jong ngi, hynrei baroh kylleng ka India bad nga tharai shen sha baroh kawei ka pyrthei. Te tang kine ki ktien, khublei shibun.